Kajing temu jong kani kajing ya kendu kajing minta kasni. Kalong bahadin ka executive committee ke batamai minta hapok ke HDC kalashim ya karai ban penlong biang ya kani ka monolith festival mentau senam. But andala shim ya kani karai ban penlong biang kani ka festival kani kajing temu jong kani ka festival kalong ba ngikwa ban peni syaka perthai ba idei ba kajing ruspa habai de kariti tustur jungi kasi khara te namar ta kadau shim ya karai ban penlong biang mentau senam nadu ka south tarik nadu kendai tarik Disember nopra. But ya kani ka festival ko mensyut ben kenmau ba la penlong teng la arsian kata kalong haus nem arajar khatla bat arajar khan rio kabala penyat daka KHCF Khasi Heritage Conservative Forum te bat ni iba la mentoi shisha ki pai pa jungi kumju ru iki brio banabar ki bamtip chapang kariti tustur jungi reda ka baki wan hang ni po jaka ka bangi khot ka Khasi Heritage Village ki i nadu ki kini ki yeng ki ba pher ki yeng trap ba pher ki ba pen i ya kadak ba kitu ki hima ki badan halaki jongki jaka ki don yakum kini ki yeng trap open theater kaba let's say kindon ki shat mesti ki shat tenrai ki long kami let's say ki samla ki jongi let's say kinun ki kinja skit ki drama chipang khasi khara jongi te idon kam ban penbah ngi I kadon ru ka museum ke badang tei menta badang shna la jan dep ata but kani ka museum kan yo ban kring ye shibun ba ki nongan pekai indon shibun ba ki tial bai dep ki ma ba pher ki ba khamlong kerpang ki ba le sem nami I banam lap shewe wi jaka te yakini ngila depan na kalyang jungi menta ngila ai biang ka shithi ka ba ar shiki hima bakin poi ki kitiar ba pher balong kerpang haki hima ki jongki banwan bangin bu hamne ban display ni kani ka museum kan don ru ka library ka library ngin ki kot ki ba don kam ki ba tho shphang ka jinglong kerpang ri khasi ka riti dustur ka sanchar ka khadar ka le nem le rukom bat ka bam tenrai ka bingidon ka kup kasem kita ki bangi kwa ban dan hakani ka museum